Welcome to the local fruit maram lane kijaj so ki badon hapo Meghalaya bat ki so ki bami napo Meghalaya ki badai ki so nung kendong ha kene kapor nga wanra ya pi ya kine ki benta bangan pen I syapang ban bam ya kijaj so mentang ngadon ha kene ka jaka ka ba kerteng ka mothodon ka badai hapo jong ka Meghalaya bat ka badairu hapo jong ka Khasi Hill district te ale parlok baro ngeni wan ban pej ya kane ka jing pen I jonga syapang ka jing bam ya kini kiso ale boleh sibun pi ki parlok ki ba syaj pej ya kane ka channel jongi ha kane kapor ngawan ra ya pi ya ban pen I syapang kini ki jaitso ki badai ki local fruit maram lane local fruit of Meghalaya ya kini kiso hakaktin maram jongi ki ong so phe lane ki don ki ba ong so phe bat ha kaktin sora ki ong so phi bat ya kini ki jet so hakaktin mangwei ka badai hakaktin English ki ong very kata kadai haka scientific name kamu modya ki ne ki jet so haka scientific name ki ong very bat kini ki jet so ki dai ki jet so ki balong important hapo Meghalaya bat yakum kini ki jaj so ngisem ba kini ki dei ki kerja medicine fruits te hakane kapor pinpej perlok bangin bam ya kini ki beberi ki so ki babang ba ki ba snyam ndre ki ba jeo pade kini ki so ki dei ba ki dang im ndre anda kini ki so ki la I ba kum kini ki so kabumut ki la kelarong sau te ngendak le ru ka bang ba ndre hakane kapor ka ba menta nyo I bakine ki so phi lani ki veveri ha kane kapor ka bamenta ki dang im ka bumut kimbang ban tak melu ni don kam ban bam la ka bam rendala I ngendala mix lani kle ha ka pliang ka bumut ka bang bha la dang kle melu te ha kane kapor ni ngaru ngalas ngu rendang ba bang ibang ya kane ka so te ngayer ya pi perlok baro ba ha kane ka iom ka bamenta ki don sibun ki jetso ngis ngob ha ban pej ya kane ka jingbam jonga ya kine ki veveri kumba ong hakaktin ong wei te ale parlok ngini abam lang ya kini kiso wow ajing gel kabang ba bang ba iya kis ingin berasang ni kenang ba kin mi biang kin mi da udeng ba he kin sok biang sai wei pat wow bang ha kublai sibon pi ki perlok ki bapet ya kene ka jingbam jonga kene kapor ka mamta ale ku perlok kene ka dai ka ayom so pi bat kadai ka ayom ba ngene ba me ki so nong kendong namar ba ki so nong kendong kilong ki ba pente ya kamet kapat te ngidon kam ban bam mi ki so ki ba kenang ba nginyo ya kamet ka pat ka bakwet ka bakya te perlok baro tung ngobha menta ba ngene lej hagi klau kiptap nang bang ngene kum kini ki jatso ki veveri lane ki so pi kum ba ong tim khasi tangkan ne perlok ngang peni hapi syapang kan ne kam jingbam jongai kini so te ngensap teng pat hakwe ka video ku boleh sibun baro ki perlok ki ba pej ya kane ka channel jongi kem sngaw ba ban om klet ya ka ba
phiền like share và subscribe ya kene ka channel jongi khnang bangi ngin la ban panme sibun ki video ki ban sawan lengba ka jing kersan ka jongphi khublai sibun